có himen có para bay hậu trai Jesus Christ bên ta kas ngi snow ya ka jingruai ya ro Jong Maria teisoti barladang isngap na ka jimpule na ka kitab beningong Jong Samuel ngi snow ya ka mensiam aingu Jong ka hana bad haka jingruai Sam ngilaruai ia ka jingduai bad ka jingruai Jong ka hana kane ka ju ka jingruai bad ka jingduai Jong ka hana kum ka dak jingsngu ia uble ka kelalong ka jingduai aingu Jong ka Maria teisoti kabang yong magnificat kai kabang ilaban yo I ha ka mensiam aingu Jong ka hana kahana kalalong ka kendai kaba shale bein nala ka Jong ka ying namar ulog Jong ka udon arngut kilok Henry kahana kambadon kun bada kalas usi ktang palat halor kene ka jinglo Henry kamshim la do jingermen kalayai duai Bad kadba kalayai duai uble ulayas ngau iyaka. Bad kalaya ukun. Bada kalay kerteng ukun Samuel hakakitin Hebrew Shemuel. Shemuel kabamud uble ubalayas ngau. Uble ubalayas ngau. Habakala rai banay kerteng Shemuel ni Samuel Kalapeni ya ka mensiam aingu Jong ka. Kalapeni ya ka mensiam snungu ha uble. Kalayo ya ka miracle child. Ngiyong Samuel ulong miracle boy. Namar u Samuel ulong uso Jong ka jingduai. Ha kiyinga sem jongiru. Ha kiyat kiyang jongiru. Ni shait yo kum kini ki miracle child. Ni don born scene kum kini ki jubab uble haka jingem jongi. Uble jubab haka jing tuwai jongi. Bad upelong yaka miracle yaka kambala haka jingem jongi. Lese kalabalong habangi pang ishitom ni duwai hau jisu. Bad ngiyo ia ka jingkoy jingkia da kadur kabapela lesi ngilong ki baduk palat bad ngila duai badu ble ukarku iyangi bad ngila stang ban lait luit naga daga jinge ka jingjinjar lesi u ble ula karku lesi u say uwe na pedeng jongi kun bay layo ka kam kindit kinsan hakaba ngimpoy perkat bad ngi ong uble yusngo ya ka jing duwai jongi lesingi duwai kabayade bad ki kam gi jam jongi lesingi dang imduk Henry habang ilas tang ban tur shajan yaw jisu bad ha ka jing duwai ulaweng no ha ka dur ba perla ha ka rukam ba perla ya ka ta ka jing duk bad ulas tang ban perlai ludi yangi na ka jing jenjar Lezing idang duai nagabinda ki exam bad ngim boy perkat Henry habangi duai bad ngi shania hau ble hau jisu haka jingkum haka jimbam boy perkat ngi pas ya ki exam leze ngi lejing late bad kala don gi accident bad haka rukam ba pala ngila light m nagadak accident tendengi shait yos ngo ki brik ong Katkum ka jinglong Jong ka accident ngamde ben im. But don't born gi briu ki shait yomad kum kene ka miracle child ha ka jingim jonki. Habanga ong miracle child kano ka jingjia kaba la jia ha ka jingim jongi da ka bor ba pala jong ble. Kaba omde na ka bor la jong omde na mar ka sap ka pong jongi Henry na mar ba uble ushimdi yakata ka jinglong bad ngiyamad yaka jingker ko kerpang bad ngila banong kum kita ka jingjia miracle child uble ulayos ngo
Uble ula yusngo, but uble udang yusngo, what mendaro kadbangi duwai. De ko himmen ko para, habang ipuson hala ke jingim na adu ka po dangrit, hadu kane ka kilip mat, don bun kum ginigi jingjia, ha ke yard ki yen, tentang is shait yusngo, na ki buru ki kren kum ne, ha ka por hindai ngilam baduk, henre uble ula leya ka miracle. But ngila im ha ke jingduk, henre uble ula seya ka babatam. Lesing yung minjuang ilong giburu bala jot. Ngimju kinma uble, henre ujisu la kerku kerpang ianga bangalastang banjan badu bale. Habang perkat ya ke jingim ba menshua ngamdon hok eye ban ong ba ngalalong ubrio baba. Lezi ngidon ke jingim, ngidon ka pas ka ba pinsausi yangi. Henry ngi kalalong miracle child hakamatu Jisu. Dena kata kadao kahana kawancha kamatu ble bad kala aitino ya uta u miracle child Samuel bad ka ang uni ulong miracle child namar ba uble ule yusno yanga. But bunsin haga jingim jongi yendang yo jingur ko pat haba uble ule kano ka kambala ngi kletno ya uble but ngi kin mau tanga kampala haga jingim jongi lesing yong kadena marka sapka pong jonga kadena marka ability jonga. It's because of my talent, it's because of my ability that I am able to do this. Bun sin ngimju ai burom ya uble kaka farengi yong spiritual stewardship ne ngilaban ng radical stewardship. Kabamod omdeshu mangi bangi don ga bor ban leya kane henre na marba uble ula shimdi kane ka kam ngila job ngila laban lebha. But kabamod hamalla ke benda jonga jingim jongi ngide ben im ya kane ka jinglong radical stewardship. Nama romdeshu mangi balong ke try jongga jingim jongi henry ude uble ulong utrai jongga jingim jongi ude uble utrai jongga jingkoi jingkia jongi ude uble utrai jongga spa ka peu jongi ude uble utrai jongga jingnang jing star jongi ude uble ulong utrai jong baro ka sap ka pong jongi ula bu hapo jongi kane ka sap ka pong but ngi pintre kam bad kadbang ngi pintre kam ngi yo iba kalong ka ba job tengim don eye banong manga ngalale but ngala job ngi de banang banong uble ulale but ngala job uble ulale but ngala job kane kalong ka jinglong kabangi de bandon haga jingim jongi nagadaga daw kahana kala itino yaka jinglong kumi jongga sha ubale kala wan banaiti omtang ya ukon balayo na ubale henre kala wanaiti ru yaka jinglong kumi jongga sha utrai namar mallaki kumi shisin baki duwai bat ki yokon kilekumno ki perlong trai tai kon ki perlong trai taki kon ki ong hoy ngala duwai badu bleu la le kambala bad nganum ayano ya kanega miracle child ngi shait ong kom ne ngi shait yusno but ngioiru ki bru ki itoin palat barabor ki rada ka jingkamen ki ong pet ne kullu ne la miracle child henre hanna pat kala ong kom no pet Samuel kane kalanga dakashin uble yusno yaga jingduwai na marba uble yusno udon saindur halaru ne ukon tanganaiti no yaw ne ukon sha uble kalawan banaiti yaw ukon sha uble kumbala jia haga jingem jonga maria teisutiru haba kahanna bat joakim kila duwai bat kila yokon bat kilawan banaiti no yakata ka kon sha uble minta Samuel badap laisnem kamaria teisotiru haba kala dap laisnem kikimi ki pa kila itino yakasha ka temple har kaju kadur
Ka Maria teisoti kalaiti yaukun jonga ujisu miracle child shaka temple. Ka Maria teisoti kalaiti ya ujisu miracle child. Hangneng yosngo shapanga kana jonki miracle child. Samuel Maria teisoti badu Jisu barakine kilongi miracle child. Omde na mar baki don boreye Henry ublay udon ga bor ublay udon ga jingid ublay udon ga jingisene bun ki jingjia ka jia ka jingem jonki. Hagaju ka dur ko himmen ko para ngide ban puson yala de ngide ban puson jilliyu ngi pat ngile kumno. Ladangi pay dia ka jingem jongi baro shi jingem jongi kalonga miracle. Ublevule miracle, ublevule kampala, but in Akabinda kumginiki kampala, nimju aingu ya uble. Tang habang you don't come in duai sherhem. Haba ladeb ka kam giong bye bye koble. Ngan sawan biang habang adon jin jar. Bye bye koble. Bon ki kristan kilong bye bye kristan. Nagataka da bon sin nimju roisted haka jinga e jongo balai. Imju roisted haka jingi jongo Chris. But ngingop shingop na marka attitude jongi. The rukampe jongi kamyadeshu but ka jingmur jongo balai. Te haka nega porn you don't come ban sotu omde ban long should transactional prayer. Bon apdeng jongi ngi duai bon kie baro. Henry ublay u kamilendi nangi transformative devotion. Ka jing duwai jongi kadeben penkala ya ka jingem jongi. Na ka radical stewardship, na ka transactive prayer, ni haben poi transformative devotion. Ni haben penkala ya ka jingem jongi da ka jingri bleman kapor. Kane kalong kabang yo I ha kahana kala duai ha uble kalem sange henda la yopat makaru ka kalalong bariu bale buna padeng ki bariu ki wan shayimane ben yo eye hakata ka por hakata ka kelemat enda yopat kipai biang shaka domestic life shaka jingim barim jogi kisakut kumdo nakata-kadang ala ang buna pedeng jongi ngilong bye kristan ngilong giba duai bun kie baro enda la yopan ngilay pai kalem sngongu ya uple kalem pinbiang ya kaba ngiyopidiang kaba mod bangro shi jingim jongi ngide balongi kristan ba aiti lut na dong shadong nakata daw ke jingruai ya ro janga Maria teisutiru kalonga jingruai sngongu ya ubole nga yala de ngam don hok eye yakaba pio I hanga yakaba nga yomat kade ka jinga e jongobole kade ka jingim kristan ba shisha kabang ide ben im Pabamot ngimju keren ngin ladang ngidon kane ke jing sautu nginam keren sarong nginam klat oble but ngin long kikun ke bayai rendi ya ke jingim jongi klem tu rumah syakamonne syakadiang henre barobor ngilong ke bayai rengkat padoble hakane kayom tongenang puson yalade hadu katno ngilong ke bas ngongu hadukat no ngidon kane ka jinglong banlong ki syakri jongo bale syakri bakalaman ka kelipmat namar uble uyai kerko yagi tongin duai nagabinda kane ka jingaye ha kane yu krish bakui jisubayin kerko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangindup yo kane ka jing sautu babaro mangi ngidon bun jait ki miracle child man kasngi Henry ngim jus ngongu yame ngilong kikun bam ngongu bang ngilong kikun ingratitude kajia barabor ha kajingim jongi Jesu karku yangi bangiru ngilong ki bapai shame man ka kelipmat
bangi melakarku karhai yangi haka jingim jangi. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Amen.